ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Kasyong ha ka jinglong scam, bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka kali ka bansan ya ka lintiya jongpi, kala banong ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, leni phone ha number hinyo not sausan ar, not hinyo kanda hinyo lai. Ngaso komen ba ka parti kala jet ya i Dr. Amperin Lingdo kum i kertong jong ka MP ya ke Lok Sabha namar ba ngala Shushanya ha ka jingelam jong u state president ba Preston Tunsong but ha ka jingelam jong u national president Sri Conrad Sangma te ngaso komen sisya ba kani ka parti kala dang roy but habadon bun kinong pan tiket kamut ki ba kwa ban kun election ka penpau ya ka jing roy sa parti ka penpau ba ki don ki briu ki ba trang ban yo ya ka tiket te ka tiket ka long tang kawai te ka namar kata kadau ka jingjit ro kan long be tangi iwe te ngaso ba da ka jingjit ya i Dr. Amperin ka parti kala le bah le se idei inlong i kertong iban poi sa jingjot bat mangi bat mangaru kumju simet antrei borba ban penpoi Dr. Amperin sa jingjot na kanila parti NPP kamdon jing sisa ai hakata bat ong bal kadon ka jingya penbet bat na kaliang ke parti bangan sim bangan yo ya tiket ndrenga ko aban penkenau fi haka sngi ba nga join ka MPP kata kadi khalai tarik 9 September ngala kren hakmat jongpi kinong patai kot kubor ba maong haba na join ka MPP ngam sumbu kanu ka kendon bat ngam sumdon kanu ka condition ba ngabu akbat ka parti ngadang bun ki jingtu jonga kumbang ala ju Syakri hakapor jinglong MLA jonga ba ngala Syakri mata kinong rep na Syakri mata ki beduk bat ki ba duna ki barangli dengan continue menang beteng ya ka jing Syakri jawa ba ngan yo ba ngan yarap ki khamtam mentale ba ngadon hak parti ka badon hak jing sensya lese ngan la shu bangan ai ka jing yarap ya kini kinong rep jongi badon hak jela ngasongsi ban pentip medasi ba nado kasi ba ngarem ya election ngalayo ya kajing ujor na kinogrep ba kiong kador jong sensar kalahir te kaniru nga lara sya kabor sarkar ban dang yaya kren dang yaya kun ba da kumnom noru kador jong sensar kadang dei bakan kieu ha kini kisi kebanwan kenang ba ki nongrep sensar jong ibaro kinyo ya kanong jongki bat yo makin imbiang haka kamai keji jongki